Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kah New Drab National Liberation Council lingba u General Secretary ka seng uba san ko par nong trao kalapan pau ka jing bitar halor ka jingle amrat klau ki pulet Assam bat ki pinrem jori ki pulet Assam ki blasiat pathar klam jing isnai ki para do para snam jongi ha block 1 hau kurwo khubor bala pha mata ka sngi uba san ko paru loong bagate kamde ka sien ka baning kong ba sarkar Assam kan thombor bat siat penyap ki brio jongi ha khaput bat ka daw tan rai baro ka deina mar ba sarkar Meghalaya ka long ka batalon Uloong ba haka jaka ka ba ka sarkar India kamdan mon ni kamla banwengi ki jing e ka jala Meghalaya halor upod usam ka sarkar Meghalaya ka diban snotho banle la ka jong ka kamram da ka snotho baduna ha ki bor pulet kala deban punrong kam pulet iki riu pat ba ka banong ha ka dor ka conscription kumba punrong kam sipai ha ki wikiri Khanang manwan ra ya ka jing shong sok shong san kham tam ha khaput lem kom ta kin salong kom kinong Palestine basukala phetwer khama kha hala ka jong kari shu la ong ru ba ka jing kam nakalyang ka sarkar Assam ba ka mukro ka hap hapo ka West Karbi Anglong ka pen isha kedar ba ka ni ka jing ja ka de ka kam ka ba kilapan kre bha khanang ba ki pat ba ki tu ki than kin shep tiang ba rung no sha Assam Haka kala ka baar haka jingpan bet put ki artali ki jella ula banrap da ka ba ong ba ka jella Meghalaya kala yo ya ka yeng ka ba khlem uput usam bar ka jingman thi ka sarkar kami ban pen bet yo uput usam kala wan ra pan ban ya ka jingya snam tang ha Meghalaya han re ha kaleng ka than chate la mi ngi bar ka ni mat kala delu pa ka kam ya le kai haka san hima ka sarkar kami khanang man pentulot ban khanglat ya ka jingya tali ha kini ki jella ha ki than chate la mi ngi uba san ko par lo ong ba kamat banyo ya ka jing itho na ka banta ka yeng la jong bat uput usam batikna ka briu New Drab ka de ka jing dawa ka bah khamat e jong ka seng HNLC ni kerman ba ka ni ka jing ekran ya sok bat ka sarkar kan long ka ba sei so khnang bangin la no ban wengi ki jing e ka jat ban riu lada ja ba ka ni ka jing ekran kambyang ka jing le jong ka HNLC kan nang yai beteng wat lada kan shempor salai pusan teli ki snem lada ka jing sok kamot bangi haban kubom ya la ka shentor ha ka saw ka sian ngim kwa ya kata lada ka jing sok kamut bangi hap ban chuyeng preng halor ka jing bam le hok ya kata ru ngim kwa namar ka jing sok kibidang em ka phe na ka jing sok ki balayap ula ong